of our lives, but life will try. Katangukpa badukun badumansem bakoid. Amen. Kajing e jong trai jong yu Jesus Christ bad kajing e jong ublay lambat kajing selok jong mansem bakoid kendan rengkat bad pi baro. Hakan ikasngi lengba kijing pule utrai upan kan mau yang abade pi kohan men ko para ba kajing im kajingi kamdei na kabenta jong kana kaperthai hanre kadai na kabenta kajing im balawai kajing im na kabenta kahima beneng kajing im bom jukut kabamanga mapi ngi kmelanti ha kajing im den matakadau habang im ha kana kaperthai kajingi kabamenta ngide ban penkan mau yala de bangi de ban kit ban ba yala ka jong kading phna utrai ul aingi kading phna kabangi de ban kit ban ba kadkum kata kajungkit kajunga kajungpi ya kata kading phna kajungi ngi ngila banyo ya kata kajung im kabalawe ne kajung im jong kajung subneng den matakadau ha kanai ka khilmat haswa bangin terwa ya kanai ka mas ka bakhoj kajungi habangi wanra ya kajung kwa kajung thrang kajung angnut kajung doai jungi bara khmaru jisu to kain menta ngin pusan ngin pekme yala kajong kajung im hato mangamapi ngila im na em ya kajing im jungi katkum kata kajing khot kajing utrai bankit ban ba hok ya kading phna ka ba wala pan khamti yang i iwe pa iwe na ka banta kapor ka khlemat ka ba mangamapi ngila landet ya kata kajing im ka bol ayangi ka bangila klat bankit ban ba hok ya kading phna ka ba wal ayangi to kain ko hanmen ko para ngin pan map now try ai bo try un ma bagi pop kisang jungi ha kane kisngi kerpange ha kane kamas ke khoj to ken mentangin pen map no try na banta kine baro khoj nga phla lei badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bangala le pop sibun e da ki chung prakhat da ki tin da ki kam da ki chung le klet da ki chung le pala junga da ki chung le pala junga da kijung le palat bakrawe junga damar kata ngakarpa dia kamaria bakhoj kabayasa katei sati ngel betir khoj pada pi ko hanmen ko para banduwai na gabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yengi madalama bigi pop jungi unyalam yengi sha kachung embam chukut amen.
Giduai nagabanta kajingkot kajingkia jong I kong paskha mukim bad kumjuro nagabanta jong I ba Magsalin Karmudai ai botrai unkner unkta dakti bas ai dakti ba I kajing uyaki bakinyo ya kajingkot kajingkia kabapura hakaleng kamet bat kamansim kajongki Todon hajan kisakri jong me kotrai bato ai ba kibakerpat kinsem yame ubasbon barabor ba ha kitu kibasngeu krau bandon yame kumonong tau bat unong sansar men pentamai ya ki e kiba mela tau bat men rikop ya kiba mela pentamai daw trai jing Jesu Christ ukon jong me bo imbat basansar ringkat bat me ha ke jing long kawai jong men sim bakut Ublay junam la junam. Amen. Kajing pulena kitab Nahum nang thui lupa. Hakmi halor kilum ya kikjat jongta ubawan ra ya kubor bah. Bapan bena ya kajing suk. Tu penlong ya kajing kawai niam jongpi go juda. Tu pendep ialah kejing semai. Namar uriu dekat unom wanele syuk persyak yapi. Ulasyak penjot hitiau. Nabau turai unsa penbahabiang ya kabri sewan u Jakob. Kum ya kabri sewan u Israel. Naba kinong lite gila klai lut yaki. Bat gila kedia yaki tenat jongki. Kurdit ya kanong ba batrang senam. Kabadap tang kalam ler bat kamartu. Kabom ngia ban lute. Kajingriu usyabuk bat kajingkerhu kasyalentem. Ukulai ba kodom bat ka kali thma barensit. Kinong syong kulai bawantur. Kawaidlam ba phalang bat usum ba thaba belin kibayap. Da ki kenton ki met yap bomla ban nyausu ki akernyom halor ki met yap ngan sakawang yapa da ka jabo bat ngan sale bom suk nyeu yapa bat ngan sapelong yapa ka basya ken iu baro kat ki bapet yapa kin kenran din kin kenran apa bat kin ong lajot kanini be ban pangnut yaka Nangno ngan wat kinong pantengan na kabanta jongka. Kaktin jong utrai. Druspa arkuwe. Thank you.
saban ben na kabanta ka hok nabag hima beneng kalong ka jongki. Haleluya. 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 Udrai don ringkat bat pi. Kajing pule na gospel bakoit kat kum Matthews. Kabrom ame kutrai. Hakata kapor u Jisu ulong hala kisenran. Lada uno kwa ban budyanga to unlan lade un ba yala kadingpna bat un budyanga. Naba utawa kwa ban penem yala kajing em unduno yaka. Hanrei utaw baduno yaka yala ka jing em na ka banta junga un shem yaka kan mento yayu yaw breu lada uyo yaka perthei baro ka wei hanrei udu ei yala ka jing em da ayu breu un yapen na ka banta la ka jing em naba ukono breu un sawan bat kiangel ha ka burom ukpa jung u bat un ai bainong haway pa way katkum ka jingle jungu. Shisha nga ong api badon na kibayang hangne kiban om yomat ya ka jingyap haswa bakin yoi yaw kono breu banuan laka hima. Ka gospel try. Kohan men ko para baro mangi hakajing em kajungi ngidon kathong bad habang ibu kathong hakajing em kajunga kajung pi lada ngilong ki bahe ki basan ne ki khna school ki badang don hapreng kajung pule wat ki khna redro habang ngidon kane kathong hakajing em kajungi ngi le kat la kadiai ban yo mat ya kata kathong hadu bangin da job ngim kwa bangin rem siteng lenti ngim kwa bangin kelon hapdeng kelenti kat bang gidang yaj ban yo mat ya tau thong jong ka jing em jungi den mata ka daw ngi bulot met bat man sem bat jing mot bat ka jing perkhat bat ka bor jung ka man sem bat ka bor jung ka met ban ya le persha ya baro ki jing e ki bakhang lat ya nga bade pi ban yo mat ya kata ka thong ha ka jing em ladang adon ka thong ban hakajing em junga ban yo ya ka kerteng kanam hakane ka perthei nga persang kala kadiai ban yo ya kata ka kerteng hakajing em ka junga ngam kwa bakiwe kin penrem lane kin yu roj ya kata ka kerteng ka junga hanrei ngale ki kam ki babha yo lese ngale ki kam ki basneu yo lese ngayai de kalenti ka babha yo lese ngayai de kalenti ba khongwan yo lese ngayai de kalenti jung ka jing ich bat yo lese ngayai daklanti ban penjot ya kiwe ban yo ya kata kathong lane kata kerteng hala ka jing em don ki briu ki ba don kathong bangakwa balong ba kraw ba kiwe kin dam kin mane yanga ngakwa ban sensyare kiwe ban yo ya kata ka kerdan ka bahajrong ban sensyare kiwe ban pe ban khme ya kiwe kumju ngale ngayat kelanti ka babha ngayat lanti ka basneu ngapan sengau bahaya kiwe ngari ngakop kiwe bad don kapor ka ba ladang ayo I bangam la ban le hakane korkom ngapersangro ban penjot kiwe ban yo ban sensyare kiwe kini yo le segedai kita kithong ki bangi don hakajing em gajungi kumong mene kita ki kathong gajunga gajung pi kaper we na we bro hanre baro hakajing em jungi ngidon kathong ban ngi kwa ken bangin yo khet ya tau so jong kata kathong ka ba ngilabu ha ka jing em kumju Jisu mata ka sngi ha ka gospel ka ba ngidang supule na ka gospel jong Matthews kalanong ka ba khadan reu arpusau hadar pra u Jisu kren na ka banta ka jing em Kristan junga ba jung pi ka jing em Kristan junga ba jung pi ru kadan kathong ka e kata kathong jong ka jing em Kristan ka jungi ka dei kajing im bom jukut kadai kata kajing im jong ka jing suk beneng
ka jing suk benang ha kana ka perthei bat ka jing suk benang ha ka jing em balawei jungi kana ka dei kata ka thong jong ka jing em kristan ka junga ka jung pi ngide ban kan mau ya kane ka spa ka pheu ka hajar ka tangka kam dei ka thong jong ka jing em kristan ka jungi han rei ka dei ka jing ej ka dei ka jing suk ka jing yalong ka wei kana ka dei ka thong jong ka jing em kristan ka jungi kaspa ka pheu ka hajar ka tangka ka karteng ka nam ka ba ngingi dan ka ba mangingi buah ka jing em ka jingi ki dei tang si banta jong ka jing em breu jingi kam dei ka thong jong ka jing em kristan ngi dei ban kan mau ya kane ko han men ko para han rei bon sen ngi pat ngi penlong ka thong jong ka jing em kristan ka junga ka jung pi ban ngi dan kata ka jing sngu thu bakla kane ka dei kata ka jing em ka thong jong ka jing em kristan ka jungi bangakwa bakiwe kin burom yang hapo kabalang kam dei kata kathong jong kajing kristan ka junga ka jungpi kajing long leng do kajing long runiam ka junga kajing long junga kumunong yalam kam dei kathong jong kajing kristan ka junga ka jungpi han rei kane kajing long ka bangalong menta ka bangadon menta ka dei ka we ka lad ka ban yarap yang le ban kristan yang ban ngala ban yo ya kata kathong jong kajing kristan ka junga kajing bom jukut kajing suk peneng kabamangi ngi kemelenti den mata kadau jisu haka gospel kabamanta kasngi uang sha yang aku han men ko para lada kumu kristan ngi ladon ka ne ka thong jong kajing bom jukut ne kajing suk peneng kabamangi ngi tresitom ka ne ngi de ban le kumno ngi de ban len lade kamud ayu ka ne kajing len lade kajing len lade kamut ko han men ko para habanga ngadim rengkat bat pi habamanga ngadon rengkat bat pi ngong haladi ngamlong hakmat jung pi ngalong baret ngalong baduna hanrei namar bang ejp pi pilong hajrong ne hakmat jonga kane kadai kata kajing len lade ngam ko ai hakajing hanrei ngakwa bakiwe kin kiu ngakwa bakiwe kin lebha ngakwa bakiwe kin yo kata ka jing mentoy ha ka jing em ka jungki katba ngadang ong haladi ngadei ubapej bakme kine baro kide ban sngap ya nga kine baro ban le ya ka e ka bangong ladang ngadon kum kane ka jing snut hu lane ka jing angnod ha ka jing em ka junga ngim padon kata ka jing len lade ka jing len lade ka bau jisu ong ba ka jing e ju kres na ka banta kiwe na ka banta kata ka thong ka bang adon ha ka jing junga ngahaban penred yalade ngahaban penduna yalade ai bakiwe kin lebha lengba kajing kersan kajunga lengba kajing eit kajunga lengba kajing don rengkat kajunga batki kanai kadai kata kajing ong jong jisu len lade bangan yo ya kata ka bainong jong kajing suk beneng kamaru jisu ang ngidei ban kid ban ba yala ka jong kading phna ka e kata kading phna ka bau jisu ang kam dei ka to gading phna ka bau jisu kiduba ka ba mausha sa nar phna halum kalbari kam dei ka to gading phna ka bau kris uang yang aba de phi manta kasngi phi de ban kit ban ba ya ka gading phna ka ding phna ka ba ngi de ban kit ban ba ki de ki kam ki jam ki ba manga ma phi ngi le man kasngi kita ki kam ki ba ngi de ban le hakajing em gajungi ka kerdan long kpa ka kerdan long kmi kadang-kadang pna jong pi ki kimi ki pa ma pi ki samala kajing em samala ka jong pi ki kerdan pule jong pi ki kam pule ki jong pi kino ki kam ki ba pidai ban le haying ki ba pidai ban le hapo ka imlang ka salang hapo ka balang kita ki dei ki ding pna ki jong pi kum ki kon samala ki hep ki barir kum ju kajing kong usnang ya imei pa kajing burom ya imei pa ya ki bahalor kajing pendebhok jung pi ya kano ka ba ki bahalor nei mei pa jung pi ki pa kadai kadik phna jong kajing em jung pi yangi kiling do kiruniam ka kamyalap ka jungi kajing em ka bangi de ban em na ka banta jung ki wei ban kersan ban yarap ki wei kata kadai kadik phna ka ba mangi ngi de ban ket ban ba Henry Bonsen ngi klet ban ket yala ka jong kadik phna Henry ngi persang ban pen i ya ki wei komno ki de ban ket ya kading phna kane kam dei kabau jisu kwa han men ko para hakane kasngi badom dei tang hakane kasngi henry man kasngi hakajing em ka junga ka jung pi u jisu u khot u wer yenga bade pi bangin don kata ka jinglen lade ngin penret ngin pen po ya lade ai ba kiwe kin leb ha ka jing em ka jung ki langba ka jinglan junga ya lade kiwe kin
yo ya kata ke jing em bom jukut habaki we kin yo ya kata ke jing bom jukut ngaru klampap ngan yo ya kata ke jing em bom jukut lane ke jing sup benang ke bangi kemelanti kabahar sachi sen ngin pan kan mau yala de to ken ko hanmen ko para ngin kit ngin ba ya baro kita ge ding phana ki bangi de ban kit ha ke jing em jungi paman la kasngi da ka ba ngi pendap hok da ka ba ngi le hok ya ki kam ki jam ki bangi de ban le haman la kasngi jong ge jing em to ken man ta jar jar ngin khabrib la ge jong ki khmat ngin pan ka bor no jisu bangila bandan ka ta ge jing len la de bangila ban kit ban ba ya lagi jong geding phna man kasngi ha gejing em an yoro yaw Jesus Christ jong ngien ngin phla la jong gejing ngai hau blai pa badan bor boro kunong trau ka neng ba ka kendel pada Jesus Christ ukun mamarai jungu utrai jungi ya balapun naman sembakoj ya balakana kamaria thesoti ubasha labe nopo pintis pilatus lasana phanayu laya balatep yu ulaya shikbayap akasngi kabalay lamipat kibayap ulaki shabneng kusong sakamanu blay pa badan borbaro nam tawan pat ban besar kibayap ngangai hau men sem bakhoj ha ka balang kathlek bakhoj ha ka jing salok kerep khoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing me pat ka do but ha ka jing em bom chukot amen nice pa rafi Toduai ko para baka jing kenya junga ba jong phi kan long ba padiang hona khma do blai pa badan bor baro tran yang ngan kti jong phi na ka banta ka jing ra bat ram ka tang ka jungu ka jing man toy ngi bat balang ba khoi jungu baro ka wei tos ngau san ei ban pan khoj ya kine ki jin ai ko trai ngi karpat bat da ka ba me padiang ya ki jing trwa jong ka jing kenya ba kanja man sim to panjana yangi ban long ki jing trua bom jukut hame dau kres utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi token tu yalaki danot tongenang utrai blai jungi da shisha ka long ba shong hok bat ka bade ka de ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngo yame
ko kan rat ko pa ba ko ko blai badan bor bad bom chikut leng bau trai jungi u Jesus Christ namar da ka jing khaya u ulapan thamai ya ka jing long breu barem bada ka jing sha shutom jung u ulapan dam no ya ki pop jungi da ka jing me pa jung u na ki bayap ulapli ya kalenti sha ka jing em bom chikut bad da ka bau kiu shame ko pa ulapli wang ya kerdop ka beneng bad namar kata rengkat bad ka kenuhon jong ki angel bad ki rukhoj ngirwai ki jing rwai ro yame bad ngipen bana klam sange da shisha melong bo khoj ko trai ka thame jong ka jing khoj ba ro damar kata ngi kerpa de me to pan khoj pan kan tang ya kine ki jing trwa jungi da ka pha yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya ka jing sha sutom ula shim yukpu badag baingu yame ula kedia yu badal ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba NIT na kabenta jong pi ha ka ju kor kam enda la ya bam ula shim ya ku khuri bad ka bango biang ya me ula ai hala gisnran uang to shim batodi na kane phi baro namar kane kalong ku khuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya ka ba en pen me na ka banta jong phi bad na ka banta ki babun na ka banta ka jing map ki pop to le ya kane ban kan mau yanga ka jing maya jong ka jing ngai kata sin bagi bam yule uku bagi dia kane kakuri di pembela ka jing yap jong me kotra namar kata ngi ka bapan manta ya ka jing ya par ka jing me pa jungu ngi trwa hame ko tra yuk po jong ka jing em bat ya ko khori jong ka jing pen em ngi dai ngu adam namar malanyaw yangi ka babet ban yang khmat jong me bat ban sakri me da ka bas ngoret ngi kerpat ya me bangi ka bayo banta ha ka mat bat ka snamo kres ngi long ki ba lapan ya tele ka wei daw men sem ba khoj to kan mau ko tra ya ka balang jong me ka bala priang hasatla ka perthai bato penjana ya ka haka jing it rangkat bado Francis ukpa ba ko jingi uwal ban marwin u bishop jingi ka kanhon ki bishop bad ba ro ki lengdo token maulem ru ya ki henmen ki para shin rang bad kan thei ki baliothya da ka bakermen ya ka jing me pat bad ya ba ro ki balaklat no ha ka jing isnei jong me to panyang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang i ba ro ngi kerpat ya me
Baringkat bad kamariat hesoti bakuj kakmi jong ubelai ujesa bakuj ukurim jongka ki apostol bakuj bad baro kerukuj ki belapan singo bahaya me pateng lapateng ngilong ke babet banyo bantalem ha ke jeng em bom jukut bad bingin yoro bad pendon borom yeme daw kunjung me u Jesu Christ. Dau lembatu badhau kan long hame ublei kupa badan bor ha ke jeng long kawai jong men simbakut barok ke boram ke jeng yoro junom la junom amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong penem bat kumbelah hikai ngi daktin blai ngi nut banong kok pa jongi uba habneng kalong ke bekut ke kerteng jongme kan wan ka hima jongme kalong kamon jongme ha ka kendeu kumba habneng to ai ngi menta ke jongbam jongi ka bahala ka sngi batama yengi kerengkang jongi kumba ngi rogi ma bi ke beles neu yengi padwad yalam yengi sha ka jing pensoi henry de penla yengi na ke bas neu to penlajangi ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing spoon jong me to ai jing suk jing san ya kis ngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ke jing kerman ba khoj bat ke jing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ Ngamat ke jume kalong tulima jume ko Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jung me ka jingsuk ngai happy ka jingsuk junga ngai happy wat pet yaki pop jungi hanrei ya ka jingai jong ka balang jung me bat ha ka jings bun jung me to ai ha ka ya ka jingsuk bat ka jinga tali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubem bat basan shar junom la junom amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bat pi tung ini terwa ya kada ka jingsuk iwe ha iwe pat ka jingsuk bat pi hak me ukon long broad jong blay hak me bakin no ikipop jong ka prathei suk yakito ki bala shakhot shaka jing khawai jong ukon long broad ko kan rat ngam chong hok man rung apo ayeng ka chunga resh ong tang tin ka man sem chunga kan sakhia i kamat bat ka snamo Chris kan ri bat kini lambinge shaka jing em bom chukut amen.
Kamen besenam Chris. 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 boring ko Jesu Perkelain ko Jesu Yalam yang ko Jesu Nang bagi nang lasu banlan lagi
kajeng len lade kajengi kanang pen klain kanang ai boringi panyo ya kata kajeng em kebamangi ladan kajeng em kebatumai hakai hima kajeng me ya rabengi ko Jesu kersan ngi ko Jesu bangila bangkit hok ila kajong kana kebamel ban kampi na jong kajeng Kristan kajeng Jesu na ya baro kedan kam ya kebor kajeng me ibapang kebasitam kebodok kebekerdo kibreu kibiem hakapop pasang badan lapleng kajeng kajeng janjar syar ngi ko Jesu ya lam ngi ko Jesu nang pamangiru nang la su balong kita kajeng na kebenta kajeng em jong gitu badan lapleng kajeng janjar jong kajeng em Israel ngi Arab ngi kersan ngi ko Jesu Tong ini aduai Tosan ran lenti da kejeng yada boyaine jong me kotrai ya gitu ki ba me pentamai da kejeng ai ba kenja beneng bato ai ba gitu ya ki ba memju sange ban Abraham kin kelalong ki ba bed ya kejeng suspa bom jukut daw kres utrai jungi utrai dan rengkat bat pi ublay badan bor baro unkur kuya pi ukpa badukun badaman sem bakoit amen tolisuk i bersyukur utrai da kejeng i jong pi markeliang Yesu ya ublay Lai spak kan. Abraham haupa berkun mensim bukui kumbala lama mentong junta abaros lama junam amen. Enyero yutra Yesus Kristus lama junam amen.